Khasi India. Kong ba nga wan hangne ka dei, ngam da don daw ei shimet ïa u kyrtong Congress, hynrei ngi ym pat poi shisha, lada u ïoh u ïoh 520 vote. Kum ka thong kiba kynsan ne ba nga wan ba kynsan ne, la kumno ngi don ha ka group. Te ka group uwei na group secretary ki la join sha NPP. Te na ka group jong nga president, ngi la wan join sha ka UDP. Khnang ban ïoh ïa ka jingjop ba don burom. Te ka la don ka jingïakren khyndiat mo. Khyndiat ka don ka jingïakren ha ka por jong u Maheh HDR Lyngdoh. Te ha kato ka por la don ha kane hi ka jaka. Ngi la phone ïa nga kum kata ka sngi. Te kyndit kum shibit ngi la khlad noh. Te ngim lah ban leh ei. Ka dei ka jingpynïaid lynti ka jong U Blei. Te nga khlem lah ban ai khublei Bah Pop. Lyngba ka telephone ngi la phone, ki mobile phone. Te kane ka por ka la urlong ha ka bom. Ngi la don ki khynnah kumba 30 ne 40 ngut kiba wan lang hane ka sngi, tangba ki ong ki president shong phi shakhmat. Ngi te ngi ong no. Te wat sngew ïa kita mo. Nga wan tang nga la dei u sakhi ba ngin ïoh ka jingjop ba don burom. Te khyndiat nga wan na kane ka por pat kam da dei ïa nga ngin pynkut noh ïa kane ka election ban ïa kynthoh ban ïa beiñ ïa kine kine kitai. Ngin pynkut noh tang ba ngin ïoh rkhie ne tang ba ngin hapdeng ar bnai ngin ïa kmen to san snem ngin ïa khñium. Ka dei ne em? Te nangne shakhmat ka thong ka jong nga, nga ai jingmut ïa i Bah Pop, la kumno kumno ngin don noh da kawei ka ideology, kata ka saiñ pyrkhat kaba thymmai. Balei ngi ïa khñium? Balei ngi ïa khih? Bym biang ka aiñ. Balei bym biang ka aiñ? Bym biang ki nongmihkhmat. Balei bym biang ki nongmihkhmat? Bym ler ki nongjied. Ïa ka jingstad jong u MLA lane u candidate lah ban ithuh na u paidbah. Ka dei kata. Nga ju ong, jied ïa ki nongmihkhmat ki ban thaw aiñ, ym kiba ai skim. Ka skim ka la dei lypa jong phi paidbah. Sa ym reng ngan ai na. Hato ngin jied ba surok, ba pisa. Ngin jied ïa u nongthaw aiñ uban thaw ïa ka policy na ka bynta ka bit ka biang ha ka lad ïoh kam ïoh jam, ha ka kamai kajih. Ka dei ym dei? Sa kawei paidbah nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Ngi ju ong, police doh lap, police doh lap. Ngi leit Shillong na New Mer Shumsherpi, 2 kynta ngi sa kut ka kali. Te ki nongmihkhmat jong ngi ki leh aïu te baroh 50 snem? Baroh shi katta ngi jied tang ïa uba nang ban sam ïa ka skim. Nangne shakhmat jied ïa uba synshar thaba, uba la biang ka quality, uba la biang ka jingnang jingstad, bad u don ka responsibility, kata ka jingkitkhlieh. Khnang ba ngin lait na kine kiei kiei baroh. Nga ju ong kumba ong mynta mo 50 snem. 50 tylli ki snem, 51 tylli ngi la ïaid. Surok sah kajuh, naduh dang kha nga haduh mynta sah kajuh. Ka pule puthi, ka ngam, balei ngi duk tyrsam, ka daw kaba kongsan, ka don ar tylli ka daw. Kawei ka dei ka education. Kawei ka dei ka koit ka khiah. Lada ki paidbah nongkyndong, lada ym don ka civil hospital bad ka NEIGRIHMS, aïu kan jia? Pisa aba tini wat lan to tang shi mih ka bir. Da ka lak. Da ka lak ka bir. Te nangne shakhmat ngi donkam ïa ki nongthaw aiñ hane ka constituency Sohiong ban wanrah ïa ka lad ïoh kam ïoh jam, ïa ka jingsumar kaba biang paka, kaban siew shiteng dor, ym donkam ban leit ha ki hospital kiba rem dor. Ka dei. Ka dei, ka dei, ngin wan ong tang ktien tang ba ïa vote beit. Ha ka bom. Te nangne shakhmat Nga ïohsngew ba ong u Bah Prestone mo, hana ba kata ka wan join noh sha NPP, ba ngin ai ïa kata ka, okay, ka sha thiang ka sha dud, 10 tylli ki shini, 10 tylli ki shamoi ruh ngin ai. To shini ba tylli ne. Ne u nai da 10 tylli ki shamoi, nga ong kumta. U nongsohïong ïa mynta um leh ïa ka sha dud, u leh ïa ka sha saw bad sha lieh. Ah, ka bom. Ha kine ki taïew la dep, ki la wan ki kynrem ki lyndan jong ki heh party NPP, ki la wan thong, oh, da ka bor pisa. Nga ong aïu kan jia lada nga leit shatei bad ngam don ïa ka nongrim kaba skhem ïalade. Aïu kan jia? Ki la don ka jingthong kaba heh ba nga ong kein noh kato ka pisa. Ngin leh aïu kata ka pisa kaba tang shi sngi shi taïew ka la lut. Hynrei tad ynda kut ka election ngi la shu ïakhñium, ngi la shu leit shane shatai. Te kawei nga kwah ban ong kumne mo. U Bah Samlin Marngiang u la dep resign na ka jinglong MLA. Kata ym dei kata. Te kumno ngin pynjop ïa u briew u la dep resign? Ah? Ngin pynjop ïa u briew u la dep resign long. Ka pynpaw ba u la ngiah ong. Ka pynpaw ba u la ngiah. Te kam don hok shuh ba ngin pynjop. Jied ïa u Bah Thymmai. Ngi jied ïa u Bah Samlin te u dei beit tang ïa la election ha Sohiong ha Sngewbha la kata klur nga la hare, kata klur nga la hare, kata klur nga la ai ha kawei ka hare. Hato kata ka dei ka jingkren ka nongthawaiñ, ka nongmihkhmat? Ha? Kam dei kum kata, kynmaw kata. Pynpei ïa ka shkor ka jong phi. Ñiad ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Khnang ba nangne shakhmat ngam kwah ba ka Sohiong constituency kan long kum kine ki snem kiba la dep. O ngi la buh politics. O ka mih ka jingïasyrut. O ka mih ka jingïania ka jingïashet. Kaba i tham u la shisha. Kiba wan ban pynthame noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Nga kwah da kawei ban rung. Te por lyngkot noh sngewsih mo. Ang dia.